ka jingïaleh haka kynta kaba khadduh jonga diga sngi kaba khadduh ngiem ka por juga jele ka por juga je khun ka por juga je lempat haka jingmut di berkhat haka jingim haka jing sngau ka jele haka jilempat hayingasam haka Umlong ga salang haka jaga tre juga kta ka jele haka bebon ke benta jonga jingim ublay ukwa ban penio hanga barafi yeka jingjop ngene pet agere ga por ga bamenta yeki lai jat ki nongshun kiba manga bar mapi ngiri ban yekhun ban yale kiba dana preng jompi menta pi yekhun piale pi lempat bar kini ki lai jat ki nongshun bar ngene pet kumno ngin job yeki ki nongshun kiba manga bar mapi ngiri ban yekhun ban yale la seng no rem na ka shiti ki jong Jacob kala nang basao ki du khat ning kong hadu shipo u Jacob u di way na ki shipara jong utra Jesus Christ u Jacob haga ba mening kong lembar ki shipara jong kim shimlang nget bau Jesus u di Messiah saliban puli ga gospel jong anis la namanyo kini ki shipara ke jong Jesus kim shimlangat bar ki ong la me deu Messiah let no klo ban pen pa ban pen i ba me de Messiah u Jesus ong ka por jopi kala kirki ka por jonga ka empat poi u Jesus Christ u de brio jong ka por wan ban pendep yeke ki baro ha ka por oni u Jacob hadin ke jimi pat ke jong utra Jesus Christ ulanget bau Jesus Christ uri Messiah ulanget bau Jesus Christ uri nong penim bat hadin uni Jacob ubari para jong utrai ula kalalong unong yalam ya ka balang ha Jerusalem bat ula pej ula jengo ya ka balang ha Jerusalem usyarai ya ka babon kibanget bar ki balang ha ka do ka por bau ni Jacob langit bola syapniap ha Jerusalem namar bau yang ban syakriyo belai ban pendep ega jingkhot ga jungutrai bau ni Jacob utho ega lega city ka jungu syaki banget hutra Jesus Christ kibadai naga jat bin Israel Jacob usyakri ublay hang niu Jacob ula pen itho ilene ko usyakri jong ublay bat usyakri jong u Jesus Christ uba utrai Jacob u pen itho bo di usyakri jong ublay bat usyakri jong u Jesus Christ uba utrai syakita ki kharajat ki bahakata ka jing penwirno upa khublay utho igani ka city syakita ki banget ki ba syak penwir syak penshitom syak mat iga jing ga jing janja u ong tu pin nyo iga jing kemen suda ko prabangat ya piha ha ga jing tenjo ga ba bonja nyo iga jing kemen suda ken bakata ga jing tenjo ba pi kendo nyo ba ga iga jing kemen dwai show blai ya sha pan jing start no blai un ai kelut ba pin tip kun ba pin le apni ga jing tenjo joga jing em ba pin job iga jing ga jele ga jing tenjo apni ga jing tenjo joga jing em nyo yaka ka jing kemen suda ko prabangai jit ban le kemen apni ga jing tenjo what so plai ga jing tenjo ya sha apni ga jing tenjo do ai show try apni ga jing tenjo jonga jing em Jacob u tho iri ga city shi ga bangai haka ba ka phang podeng hang ne kalong ban tha ini gi prabangai bikin pane ga jing start oblai ga jing start ka don arjat ga jing start jong ka perthai ba ga jing start ka bananeng ga jing start perthai ga jing pen e ga jing khiwen ga jing kulmar haba ka trekam ga jing start perthai ga jing khiwen ga jing kulmar jingmot jiki brio ga jing khiwen ga jing start perthai ong ga bible Kari jing start ka bakin jak suit, kari jing start ka bakin jak perthai, kari jing start ka bakin jak do, onga ka sitiu Jacob lanong balai gid khot ka ba khalai ter. Kari jing pi hun ka ba kathang.
kadang ke jipen kadang ke jing kiwen kadang ke jingle ke besnio ki khana ke jing start pertai hari ke jing start ke bala jrong ke sok ke syak jemnut ke ngej ke bala jing sneiru so baba ke khlem nyo silang khamat ke khlem arsat kata ke jing start blay ke jing start kabana neng ke jing start ke kenjo blay ni don kam ke jing start ke kenjo man sem ke jing start ke kenjo blay hakani ke kynta ke khadduh jadi ke ke khadduh ke jing start perthai ke la pen khiwen ke la pen klumar ke dap jing riam ke dap jing pensoi ke dap ke ji bishni ke jing pihun ke dap ke jingle ke besnio hangta haga jing start perthai ni ke jing jole juga jing start perthai menta ke jia be jongi jet ben rio jongi prio ke perthai ke jing start perthai ka ba pin khiwen pin klumar ke jing start ke ba dap ke jia pen ke jing bom ya pendem harga jing start ke ba neng ni don kam u jacob uang nang no kiwan ke jele thma ba nang no ke jia ni apreng jongpi nang no kiwan ke jele ke jia ni ke jia prat ke jele apreng jongpi mdei nang tahi naga jing ko abrai jongpi ke bele thma ha ke de khot jongpi ka wei ni ke nongshun ke ba shirkhai ka nongshun ke belong deadly jong ki ba ngai hotra Jesus Christ ka dei ka do ka flesh kani ke jinglong do kani ke bihar pateng no Adam ka jinglong ten rai pop ka khalemat bangi kala bamut nginget ke gospel jong utra Jesus Christ ngiyo jimpat ngilong jing thabat thamai ke berem ki do ki dam no haga jinglet pen baptis ngi betep no ke jinglong berem ke jinglong ke bihar pateng no Adam handai kani ke jinglong do larangim job ya ka larangim ya domun sem ketika do ketika nongshun ke bashirkhai nang no kiwan ke jile thma nang no kiwan ke jile thma apreng jingi ke wan na ke jingko abrai ke keren ke jingko abrai juga do ya domun sem ti pinu pendep ke jingko abrai juga do peniap turan do domun sem ke jingle juga do ti kom ta pin em utrai kwa bengin job ya kan ka do u jisu ang kaman sim ka smart ka do ka that kan ka do ka penrem ke jele ke jekan at ke je prat ke jan namar ka jingkwa brai bakin jado utrai u kwa bengin job ya kan ka do ngin job ya ka jingkwa brai bakin jado baro utrai kwa bengin job ke jingle juga do kilong ke bapau ya dumun sim tingin pendep ke jingkwa juga do penyap tren dumun sim ke jingle juga do utrai ukwa bingen job ya kan ke deadly enemy ke nongshun ke bashirkhai ke buka ban penyap ya ke jilong men sim janga bat jongpi ke kwa ban suppress ya ke jilong men sim ban nyot ya kan ke jilong men sim dan na preng jubi pila sya rem sya job ka do ke jingko abrai juga do ka job de ke jim jopi ke ni ka do ka pen thai ke pen luat ke pen jerem ka pen pep ye ke jet lendi jubi ban shakriyo blai ka men sim ka smart ka do ka thai job ye ke ni ka do da ka bor ke juman sim ko jong blai pikwa bat pimyo pi peniap no ba pi skupion pi kwa ka jingkwa paken jado enrai pimyo uang pi peniap no pi skupion pimla banyo kini ke jingle jaga do piania piale thma kini ke jingle jaga do enrai pimyo na ba pimpan te pimyo priang na ba pipan bomdei ba pimyo penlut ken ne ke jingkwa abrai jongpi bonsin ke jingpan ke jongi kimdei ke jingpan nam da buram ju utrai ke jingpan ke badei nakabenda ke jong ublai henry ke long ke jing
pan ke ba khwan man toy ban penhun ya ga jingkwa ba ken jado ke je kanat ke jele ke je prat ke je ke ja namar ke ga do kale donbor ga jim jonga ba jibi utrai ko abingen job e ga do ka wei ni nongshun ka nongshun ga ba shirhai don sagoi pa nongshun kadi ga nongshun ka ba dap de ga jing shukor ka long so deceptive kani ga nongshun kadi ga perthai kan nongshun ga perthai deceptive enemy kan nongshun ka balong shukor ka ba dap de ga jing riam jonga jing shukor Jacob lena besar ke besar pigi ba kalimah tu pim tip ba kata ka dia lok ba ka perthai kalau ga jing shun ya oblai upoluang wat pen serim duri lidi ba ka perthai yonis uang pi wat iet ka perthai u Jacob uang la pia lok ba ka perthai pi pelong ya lidi ke ba shun ya oblai ka perthai ka ba kren ya ka wall system kalong so deceptive kedap de ga jing shukor kedap de ga jing riam kasih galati ai wei sa kong la pelat ingi ne ka perthai ka basni ka mentah la delivered ingi la pelat ingi ne ka perthai ka basni ka perthai ka ka dap de ka jing sneo ni la ban iki rong pong ka shabar ka jing terwa ka jing pen i jo ka perthai ka don shibon ka jing terwa ban terwa Henry ki egi ke jing terwa jo ka perthai ke lang ba dap de ka jing shukor wat eat e ka perthai wat pen serim ba ka perthai wat ya lok ba ka perthai kenria no don preng jibi pila don ke li ban ngat ka jing riam jong ke ka perthai utrai ko bangin job ye ke ka perthai nalor kani ha ka perthai pinyo ka jing janjar ong utra jisu en rei long shulur ngala de job mangai ka perthai utrai ko ba manga ba na piringen job ye ka perthai de ka jing et hoblai de ka jing im jong ka jing doi ni pimut ba ka jing tho ka ong lena ei ka man sim bau pensiong hangi ka kwa ka ban supihon ka man sim ni ka kren man sim yo bau blai la pensiong ka po ji kwa ka ban supihon kwa pengen le ka man ka jong blai pengen it yo try ngin shakri yo blai ngin ya le ka jelam jo man sim pen ban ngile ka jing kwa jong ka do ngile ike jong ni ka perthai ni but teneng ye ka perthai ka ya ngani tru ye pi bakani ka jar jing pen up jing riam juga perthai kat nang jan kini ke sngi juga juan jong try ke jing riam juga perthai ke nan sibor nagi babon ki liang ke jing riam ka badap de ka syukor sawai par nongshun udi nongshun barang bado arch enemy jong ki kersan udi syaitan Banyo namar kata pen ko ngo ile di hau blai henry ile persya yu syaitan un pet yap no anapi u syaitan uri nong yang ile persya yu blai uri nong yang ile persya ki bengat yu tra Jesus Christ udi nong budoi udi nong syukur udi nong sun barang bado pen ko ngo ile di hau blai Gile persya yu syaitan ngimdi ban aili ban aijem yu syaitan lada gade yang abar hibingen job ye ka do ngin job ye ka perthai ngin job yu syaitan ka bible ka KUT-APPHIRA Jacob saudanong wan hajan yu blaiti on wan hajan ye pi kani gade ka por bangin wan hajan yu utrai on wan hajan jong pi wan hajan yu blai Tet no igi kti pigi ba papen ko igi do anot pigi bersedap man sem ki lingdo shabikin rong ha ka jaga kintang ban syakri ka tabangal ki sat iki kti ha ka dabar tama ka badan ka kinjayet ka bakilaban yet yelade ki sat iki kti shabikin rong ban syakri shabingin wan hajan joblay wan de ka jinkala ka bamot
jing sait kikti kadai ka dur jo ka jing kala bamot sabingin man hajan jo oblay wan de ka jing kala ka bamot nang ta wong to bin si to bin lanat khat to bin lanat khop to bin si aibat to bin yam aiban pin kalano ai ka jing khe jo pi ka jing yam bat ka jing kaman pi ka jing si ka jing si bariu blay na makipop ka jing bakala ke like ke let pilasha arem ka do pilasha arem ka perthai pilasha job o soitan pilale ka bapim de banne yam si na makipop one show try ka jing penret pan ma makipop kala ka bamot yam kthang mo Petros ka jing si bariu blay ka yalam sha ka jing kala ka bamot bapinam ba besyo hari ka jing si jaga perthai ka yalam sha ka jing yam u Petros u si riu blay u kala ka bamot ula len you try u yam kthang u kala ka bamot u kala long shakri jong blay u Judas ula dio try Jesu u si da ka jing si perthai u peniap ila de wat sha ba ka jing si perthai kan job epi la dan ka ba pin si riu blay kala ka bamot i na ka perthai wan sha try Jesu penrit akhmat jo try kani ga jing khat ban wan hajan jo blay ban thet gikti ban yam ban si ban penrit akhmat jo try kani ga jing khat sha ga jing pulut por ba utrai ga jing doi ga jing penrit akhmat jo try bat ki bri ga ban hajan jo blay ki ban hajan jo try ga penrit ga doi ki ba dem akhmat jo try ki ba ai ka por ki ba ublay ki ban pet jinga na ublay ken yo bor ken yo jing start ken yo jing IA ban job ya ka do ban job ya ka perthai ban job ya usaitan hagani ka kynta ka ba khadduh jen kisi ka ba khadduh ka jele ka thma ka ba jur ka thwa ka ba bon kiliang ka thma ka ba nga ba phingyale ka di ka do ka di ka nongshun ka ba shirkhai deadly enemy ka perthai ka di ka nongshun ba dap jing shukor ka long so deceptive ka di ka perthai deceptive enemy u satan di nongshun ba rangba u try u kwa yanga ba di pibingin job one show try one jan yo blay penrit yama khmat jo blay penrit khmat jo try pinyo bor pinyo jing pen thmai pinyo jing start pinyo jing shaman se pin mi kum kinang job hapreng ni ke perthai ke barat ke jele utra unai ke jing ai ye phi baro unai ke jing start un pen thmai bor un pli ke khmat bakin jaman se me phi baro ke jing start blaying dan kam ni ke kynta ka ba khadduh ban itho ke nongshun ban job daga bor ka jing pensle daga bor ka ktien ka jong utrai udan ka daga jaga na peng jbi piale pidan ka ji kendo aga jing aga jele aga jing shimet ayinga sam haga jaga tre ka jaga pole ke Umlong salang haga jing shakri utrai udan ka daga jaga ukoloy ban yarab odi no yarab ubasenda awajan jong pi pandem ka man ga jong utrai ai lot yela ka jong ga jim utrai Jesu u blain gurku ye pi ga basngap ba shash ko ga ktien ga jong utrai hallelujah pa ngadab ga jing aingo me ga mir ngayo ban ye shember ki breu ga jom ga trai nagade ga san jing shakri ban kren show pailang jame ga shakri ga jom ga trai hallelujah kibadon hakaleng ga jaga ga trai kta ga bor ga juman sima khot jame ga trai trade ga bor ba apre ga jing im joga jele ga je khon ga je lampat ga trai na duai ba baro ki khot me baro ki bengai baro ki khot hakalong ye ga jame ken yo ga jingjop ken job ga do ken job ga birthday ken job usaitan daga bor ga jame ban ai ga jing start ga jing champagne ga trai a blade jama hallelujah apangi aingo emi ke Jesu kiba itho eme kelong kiba khlan be kiba nang job pa ha ke kardenge jong Jesu Christ ni duai be ngeker ku epi baro tat nang yesham byang ha ka we ka por long bal ker ku ke kardenge jo try maranatha one try Jesu amen.